dengan IT yang kapor berdangsa. Nongshet Sngi hapok kalama jong ka Midday Meal Workers Union haka laipui trik unailar ahajar arpuar kila aipor hadu unai wing ya ka Sorkar bakan sngap no ya ki Jingdawa jong ki ban penkiu ya ka jing ai sngoba honorarium na ka 1000 shakalai hazar tingka. Hadin ke jingwan ya kendu ya Commissioner Secretary u Dr. BDR Tiwari ha ka jinga don lang u Dr. Ambrose Marang unong akitin ka Midday Meal Workers Union u ba KL Pariat ulaong ba ka don ke jingkermen bakin sayo ya ka honorarium ka ba 8000 tingka na ka Sorkar jalla 6000 tingka na ka Sorkar pedeng bat barok ka long 1000 tingka ha ka baya dei ba ka Jingdawa jongki ben pindan kamno da ki Tyndong gas ulaong ba ka Sorkar ka laong ba ka namla ban le Eiei halor kata Ya ki ong yang ki ya tho ba nakaleng education department kalau pa ia ke proposal nadok ka hadwai tarik ni benai Julai hadok kan isngiu kadang pa ia ke proposal sya ka planning bat ke finance department na ka banta ban enhance na ban pankeu no ya kane ka jing ais ngau bah sya ka lai hajar ka bakan thop bat 6000 na ka union government ka sarkar kme bat 8000 na ka state share na ka state budget temanta ka syong ka basa baro ban khain mandia kadai satana ka finance department bat ka planning sigi ong kia tho yangi ka dan ka jingkermen ba ka finance kan bat ka cabinet kan sa ay ka ne ka jing tharang ka jingkerpat ka jongi ha jinga dai bat ka LPG na Tyndong gas bangipan namar ba ki kina school manta bat kinang bat ki kok ki haban wanra ya ki ding ban phang ban shat ka jaha school Tenagaliang jongki ka government ko ang ka Sorkar jalla kamla ban le ya kani kamla ban ay ya LPG gas na ka sa habarok gi school nra gi urban area kila ya persyang kadaw bakimla ki ang bakamdan ka norms na ka central government badai ban le ban ay ya ki Tyndong gas nakajinga dai kani nakaliang ga jongi gi karansay ya kini ki arngut ki officers yung ladaka ga norms kamdan pensina na state government namar bai khna school manta ki wa hapan lai school na nong kondong khamtam ki hapan rabat ki deng ban sajja bai yo ki ko ban sajja nginai por ya ka government hado ka tarik ka bak hado jong November last week November lada ka Sorkar kam ai ya ka jubam ba pan yakini ke jing pan bentrai kam ya ka ngi dawa ngi kapat umanai December ngin panlong ka jing yakhi kabakham hai shosho namarma baro ki jalla ki district ke badan hapok Meghalaya in one lut ki ko. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.